ka SYC sangkmi kala penlong ya ka meeting ka awareness program pajba mentah kasih. Kanai kadai kata ka surok ha ka ba mensua kila temu pan poisa kata ka jaka ka badon du uranium tang ba mentah padek de na ka jeng yakhi jong ki sang phalang ha ka to kapor kanai ka surok ka klem poisu syadu kata ka jaka badon jong uranium te kadang sa mentah sakumba 40% ai na ka sispa te kadai ru ka project tulen rai kumtai kumbang ong de na ka jeng yakhi jong ki sang mentah kala kila penlong no ya kanai tang silan citeng kanai ka isu i kumbah kala sedang banja mentah ndrai naki kubor ki baka sarkar India ka penbna ka senai kita ki anya ka bayade bat kajing ba kila banti ya ki marpo kendau ki badan hapo ujong kari te imat kan ke isu kala sedang banja ban menta kala sedang ban ki imbiang bat ki sang balang ki ila sedang ban penlong ki awareness program ban bersitu pajba ka bayade bat une u marpo kendau uranium teng i ba ki sang balang ki lawan ya ling ba kene ke jakas ka jaka hajan badon ju uranium ki ke SYC kalawan ban penlong ya kata ka program pensitu pajba persya uranium bat persya sarkar ru ha jo kapor te nak deng ki babun hi kim susu ke ai ka jing ma lane ke ai ka jing mentoi jong ne u marpo kendau uranium te lada don nap deng jong pi ki bas susu ke ai ka ne ki bas ke ai ka jing ma lane ke ai ka jing mentoi sepang ha ka bayade bar une sakomen bad lada don nap deng jong pi ki ba kersian lane ki ba persya rusapan pau bat pi susu kumno ka bayade bad une u marpo kendau ki jing mentoi bat ki jing ma te kumtahi kublai sibun ya pi ki bape je kene video tenga kerpat ya pi singa bahasa like subscribe bat komen ro hak bayar de bat kene issue bat ya kene ka video si kajing yalang pajba ban persya ya kajing penbena ka sarkar India ling ba ka office memorandum arajar arpusan halor kajing ti ya uranium te ke SYC sangkmi mentah kila ya poin adu nasional wadla phim yo sengaw ya ke jing kran ya ke mat drai tang ba phintep ya ke ka program ka ba kane ka seng ka yang persya tang kata he ngathrai bun hi ki khun ki hajar jang ka breu nyo trap ki persya ya ka jing ti uranium majority tharai